Kane ka dei ka jingïathuhkhana kaba la jia shisha ba kumno ki jait papoh hapoh jong ka ri India ki mad ïa ka jingjynjar bad ïa ka jingshitom baroh ïa ka jinglaitluid. Bad la ring dur bad pynwandur ïa kane ka khana lyngba ka film kaba la ai kyrteng Jai Bhim. Te ban tip ba kumno kane ka khana ka long, ka Ngin Ym Kynran Channel ka wanrah ïa kane ka jingïathuhkhana. Ale paralok kin peit haduh ban da kut. Bad bun sien paralok nga ïohi ba phi klet haba phi peit ïa ka video. Kumta nga ïai pynkynmaw sngewbha ba phin like. Te ale paralok ngin ïa sdang noh ban peit ïa kane ka jingïathuhkhana haduh ban da kut. Ha phyllaw jong ka byndi ki katto katne ki briew ki la wan ap ïa ki bahaïing hasem kum u lok, ki khun bad kiwei kiwei. Hynrei kiei kiei kiba ngi ïohi hangne pat kam long kumta namar kim pat ïoh ïa ka jinglaitluid. Wat la ka ri India ka la ïoh ïa la ka jong ka jinglaitluid na ki dohlieh. Balei ka long kumta? Namar ïa kine ki jait papoh kiba don hapoh ka ri India shah ñiewbeiñ ha ki pulit bad ha ki imlang sahlang, kumjuh ruh ha ki heh spah. Tang ban ïoh jingmyntoi ïa lade kim kheiñ ïa ka pap ka sang bad wat haduh ban da shim ïa ka jingim briew. Wat haduh kine ki sngi ruh dang don ki briew kiba dang kheiñ beiñ ïa kine ki jait papoh kiba don hapoh jong ka ri ka jong ngi. Ha kawei ka shnong kaba dei hapoh Tamil Nadu, kine ki jait papoh ba la ai kyrteng da ki Irula ki trei kum ki nongpynïap khnai bad pynïap bseiñ ha kawei ka pynthor jong uwei u briew ba heh spah bha. Bad ha kine ki por kim pat ïoh ïa ki hok ki jong ki lane ïa ki equality. Ka jingshah ñiewbeiñ ïa ki ka la long kum ïa ki mraw. Bad ha kane ka shnong ngi ïohi ïa u Raj bad ïa ka Sanjini kiba dei shi tnga bad ki sah ha kawei ka ïing kaba dei ruh ka ïing khyndew. Wat la kat kane ka jynjar ruh hynrei ki im suk mynsiem. Bad u Raj u la kular ruh ha la ka jong ka lok ba ha kawei ka sngi un sa pynïoh ïa ka ïa kawei ka ïing kaba bha. Hynrei ka Sanjini ka la ong ha u, ka aiñ kan ym shah ïa ki ba kin shna ïa ka ïing kaba bha lane kaba skhem. Namar ka ong ba ki wan na ka jait kaba poh, hynrei u Raj um ju pynduh jingkyrmen ïa ka. Bad ha kata ka miet u slap ruh u la ther jur, kumta ka ïing ka jong ki ka la sdang ban pra namar ba ka dei ka ïing khyndew. Hynrei kim banse ki hap ban thiah la ka thiah ha kata ka miet. Kum lashai mynstep pat la pyni ha ngi ïa ka lok ka jong u rangbah shnong katba ka dang mut ban deng ïa kita ki sohshkor. Hynrei u la hap noh ha madan katba ka mut ban tam ïa kita ki sohshkor. Ka la ïohi ïa ki bseiñ bad ïa ki khnai, kumta da ka jingtieng ka la kyndit. Kumta u rangbah shnong ba dei u lok jong ka u la khot noh ïa u Raj ba un wan kem ïa kita ki khnai bad ïa kita ki bseiñ na kata ka ïing ka jong u. Bad ynda u Raj u la kem ïa uta u bseiñ, u la ïoh ruh ïa u sohshkor bad u la pynphai noh ha ki khlem don kano kano ka jingmut sniew, wat la u long uba duk. Wat lada u Raj u la ïarap ïa ki, hynrei kane kam ju ñiewkor bad ka ju ñiewbeiñ ñiewpoh ïa u Raj. Bad kam ju kwah ruh ba kan kynthup ïa ki ha shnong namar ba ka kheiñkor tang ïa lade. Hynrei ki ju ong wat kat kata ka jingshah ñiewbeiñ dang don ki briew kiba sngewsynei bad kiba bha. Ïohi hangne ïa ka Mithra kaba dei ruh ka nonghikai bad ka la hikai ïa ki ïa ka ban thoh ban tar khlem da kheiñ ïa kita ki jingïapher ha ka niam ha ka rukom lane ha ka jinglong jait. Bad ïa kita kiei kiei baroh ka la leh da la ka jong ka mon sngewbha. Ha kawei ka sngi kine ki kynhun ki la leit ban apply ïa ka Scheduled Caste ka jong ki. Hynrei une u officer u la ong kam pat don ha ka list kaba phi phi lah ban apply ïa kum kata bad um pat ithuh ruh ïa phi ban ai ïa kum kata ka certificate. Bad u da ong ruh ïa ki kan myntoi aïu ba phin leh halor kata, namar ïa phi um pat shah ithuh ha ka aiñ. La ka long ha ki jaka ki puta lane ha kiwei kiwei, khamtam ha ka electoral roll. Bapli ki hap ban mih noh da ka jingsngewrem. Ha kawei ka sngi pat ka la don ka jingleh niam halor ka niam ka jong ki. Bad ka Sanjini ka la ong ha u Raj ba mynta ka la armet. U Raj ruh u la kmen haduh katta katta bad u la ong ruh, mynta namar ba ngi la jan ïoh sa uwei u khun, kumta nga hap ban leit bylla noh sha jngai khnang ba ngan ïoh lum ïa ka pisa. Lada don kano kano ka jingeh ka lah ban pynbiang ïa ka ïing ka sem. Ka Sanjini ka sngewsih halor kata, hynrei tang ban bit pynbiang ka ïing ka sem ka hap ban ïaishah. Katba ka Mithra mynta ka la pyrshang ban ïakhun na ka bynta ka electoral roll ka jong ki tang ba kin ïoh ïa ka hok ban thep vote. Ïing jong u rangbah shnong pat mynta ka pisa bad ki ksiar ki la jah. Pulit ruh ki la wan ban inquiry halor kata ka kam. Bad u rangbah shnong ruh um lah ban pynshisha hato dei mano. Ka lok ka jong u ka la ïam bad ka la ong bad ka la ïathuh ha ki pulit ba dei u Raj uba wan ïuh kjat ha ka ïing ka jong ka ha ka por ba ki phah ban wan kem ïa u bseiñ bad ïa ki khnai. Pulit ruh khlem da wad bniah ïa ka jingshisha ki la shu sngap ïa kaei kaba ka ka ong bad ki la leh ïa kita ki inquiry na dong sha dong, khamtam ïa ki fingerprint bad ki la lap shisha ïa kita ki fingerprint ki jong u Raj. Bad une u officer pulit uba kyrteng u Guru Murthy u la register case halor kata ka kyrteng ka jong u Raj bad ki la leit wad ha kata ka jaka sah ka jong ki. Hynrei namar u Raj um don ha shnong, kumta ki la sei ïa kita ki briew kiba sah hangta bad ki la shoh na phang ïa ki. Khamtam ïa ka Sanjini kim kheiñ wat lada ka armet ruh. Wat lada uwei u pulit tymmen u la pyrshang ban pynjaja ïa u, hynrei um shym la sngap. Bad namar ba u Raj um shym la don ha kata ka ïing, kumta ki la ïalam noh ïa ka Sanjini sha thanat. Hapoh High Court pat mynta ka la don ka jingïakhih kaba shyrkhei jong ki lawyer namar la shah leh tohmat ha ki pulit ïa uwei u lawyer bad ïa kane ka kam la ïalam da uwei u lawyer uba kyrteng u Chandru. Bad hapdeng jong kata ka jingïakhih la wan mih uwei u General of Police uba kyrteng u Veera. Bad katba u Vira u dang ïakren hangta, u Chandru pat u la kynthih na kata ka jingker tang ban ïoh rung hapoh High Court. Namar u Chandru u dei u pleader uba trei hok bad u kwah ruh ban ïarap ïa kiba duk, khamtam ïa ki jaitbynriew Irula kiba la shah leh beiñ palat ha ki pulit. Namar ïa kine bun sien ki pulit wat lada ka case ka la kut, hynrei ki dang set biang ïa ki khlem da pyllait. Bad kumba ngi la ïohi naduh ba sdang ba balei ka long kumta, ki pulit ki leh ïa kita kiei baroh tang ban kiew kyrdan ïa lade lane ka promotion. Bapli ïa ki ym don uba sngap bad ym don ba ïakhun na ka bynta ka hok ka jong ki. Hynrei ïohi hangne ba dei tang u Chandru u la pyrshang ïa kine kiei kiei baroh na ka bynta ka jingbit jingbiang ka jong ki. Mynta hapoh court pat u judge u la buh jingkylli ïa ka jingslem jong kine ki pleader kiba dei jong ki pulit. Ngi ïohi hangne ba ki don ar jait ki pleader, uwei na ka bynta ki pulit bad uwei na ka bynta kiba duk. Bad ïa kata ka jingkylli ka jong u judge, u Chandru u la pynjubab. Ki pulit ki slem namar ba ki leit leh ïa ki kam kiba beaiñ 30 jait 30 tang hapoh jong kane ka shnong. Bad u la pyrshang ban ïasaid ruh halor ka jingleh beiñ ki pulit ïa ki jaitbynriew Irula. Katba uwei u lawyer jong ki pulit pat u la kyntait halor kata bad u da ai ruh ïa ki kot ban pynshisha halor kata ka jingkynnoh ka jong u Chandru. Hynrei kim lah ban leh ei ei namar u Chandru ruh u don la ki jong ki jingpynshisha. Bad namar ka jingshisha ka ïeng, kumta u judge ruh u la sngap ïa kaei kaba u Chandru u ong bad u la ai ka order ba kin sa phah ban investigate halor kita ki kam. Bad phin tip ruh paralok lyngba kane ka khana ba u Chandru u dei u lawyer u bym donkam ïa ka pisa na ka bynta ba duk. Ki pulit pat mynta namar kim ïoh ban kem ïa u Raj, kumta ki la kem ïa uwei na ki para jong u bad ïa kawei ka para kynthei bad ïa uwei u khun pyrsa u jong u. Bad ki la rah ïa ki sha thanat bad ki la bom la tied ïa ki haduh da slang. Bad kane ka jingleh jong ki pulit kam ïadei shuh tang na ka daw jong ka jingtuh, hynrei la i kumba ïa ki nongpynïap briew lane ïa ki nong supply drug. Mynta pat u Raj u la wan phai sha shnong bad ki nongshong shnong ki la kem ïa u bad ki la shoh ruh ïa u. Bad hadien nangta ki la aiti noh sha ki pulit bad u Guru Marthi uba dei in charge ha kane ka jaka u la teh bad u la shoh ïa u. Bad hadien nangta ki la rah noh ïa u Raj sha thanat ban tohkit halor kita ki kam. Ha thanat pat mynta ki pulit ki la phah phla ïa ki baroh shi ïing. Hynrei bapli namar ïa ka kam kaba ki khlem leh, kumno kein kin phla. Haduh ba u Raj ha ka jingshida u la smai ha khmat jong uto u khun ïa kaba ka lok ka jong u ka dang kit. Lada baroh na kiba ha ïing jong u ki la leh shisha ïa kata ka kam, hynrei shano kine ki pulit kin pynsngap. Ki kwah beit ba kin phla donbor halor ka kam ïa kaba ki kim leh. Mynta lei ki la tyllit ïa u Sohmanken bad ki la tah ha kita ki dak mong jong u Raj. Bad kane ka jingleh ka jong ki ka la pynkheiñ bad ïa ka aiñ jong ka human right. U Musakadi uba dei u khun pyrsa jong u Raj mynta u la kyrpad da ki pulit ba kin pyllait noh ïa ka para kynthei ka jong u Raj, hynrei ba kin set tang ïa ki shynrang. Hynrei kine ki pulit ki la leh khlem akor pynban ïa ka ha khmat jong kiwei pat ki koidi. Ka Sanjini mynta ka la kwah ïohi ïa la u jong u lok, kumta ka la leit ban ïakynduh bad ki pulit ha thanat bad ka da rah ryngkat bad ka ïa ki jingbam. Hynrei tang myrsniew i ka la ïam bad ka la kyndit namar ba ki la teh khongpong ïa u Raj hapoh jong kata ka thanat. Bad tang shiphang por ki la ailad ïa kine baroh lai ngut ba kin mih habar ban ïakren bad ka Sanjini. U para bad u pyrsa jong u Raj mynta ki la ong sa katno eh ba ngin dang im bad ngin dang lah ban ïaishah halor kane ka kam ïa kaba ki pulit ki la leh ïa ngi. Hynrei u Raj kum u hynmen rangbah u la ai mynsiem ïa ki, u da ong ngin hap hi ban ïaishah namar ka hok hi shisien ka sngi kan sa wan ban bishar. Bad ka lok bapli ha ka jingisynei ka la pynthiah ja ïa u. Hynrei bapli um lah shuh ban nguid namar ba ka la jur palat kata ka jingpang ïa kaba u la shah tied bad shah bom ha ki pulit. Haba u Guru Marthi u la ïohi ïa kata u la nang sat sia bad u la tan noh ïa u Raj bad u la shoh biang ïa u. Katba une uwei u pulit tymmen pat uba don ïa ka jinglong kaba bha u la ai jingmut ïa ka Sanjini ban pynkloi ban leit wad ïa ki nongïarap na ka bynta u lok u jong ka, lym kumta u Raj un sa ïap ha ki shympriah kti ki jong u Guru Marthi. Bad ka Sanjini mynta ka la leit ban kyrpad ïa u rangbah shnong, hynrei une lei u la ong u Raj u dei u nongtuh bad ngam long ruh u rangbah shnong ban ïarap na ka bynta ki jaitbynriew Irula. Bad kane ka pynpaw ba ki jaitbynriew Irula ki la shah kyntait lypa hapoh shnong. Hynrei ka Sanjini kam shym la kut lad, ka la leit ban ïakynduh sa ïa u chairman jong kawei ka party ban ïarap na ka bynta ka kam ka jong ka. Bad une u la pyrshang, hynrei ki pulit pat ki biang ïa ki jingpynshisha, kumta um lah ban leh ei ei. Ka Sanjini bapli kum ka riewkynthei mynta ka la sngew kut lad. Mynta lei ka la ïoh sa ïa ka khubor ba u para bad u pyrsa u jong u Raj ki la lait phet na thanat. Hynrei bapli kam shym la shong thait, ka la pyrshang ïa ki lad ki lynti tang ban ïoh ïa u briew lane ïa ka briew ban ïarap ïa ka. Bad ha kaba khadduh don ki briew kiba la isynei ïa ka bad ki la ïathuh ba u don uwei u lawyer ba pynïarap na ka bynta kiba duk bad uta u dei u Chandru. Bad kumba ki ju ong ba ïa kiba shida u nongthaw ruh u ïalam ïa ka lynti. Bad ha kaba khadduh ka la leit ban ïakynduh ïa u Chandru bad ka la phla ïa kita kiei kiei baroh ïa kaba ki pulit ki la leh ïa u lok u jong ka bad ïa kiba ha ïing ha sem. U Chandru mar shu ïoh jingtip halor kata um shym la shong thait. Wut wut u la leit ban khlieh ïa kita ki file ban peit halor kata ka case ka jong u Raj. Namar kumba nga ong, une u dei u pleader uba sngewtynnat eh ban ïarap ïa ki kup shiliang ki sem shiliang. Kumta u la thoh ïa kawei ka kot ban leit submit ha court na ka bynta ka jingpharep jong ki pulit ïa u Raj bad ïa kiba ha ïing ha sem. Bad u Chandru mynta u la batai ruh ha ka Sanjini ba kan pynbiang lut na dong sha dong ïa ki jingpynshisha. Bad u da ong ruh ha ka ba Ba lada ngim don ïa ki jingpynshisha, lano lano ngin ym jop ha khmat jong ka aiñ. Ka Mitra ruh mynta ka la ïarap kat la i bor ïa ka Sanjini. Bad kine mynta baroh arngut ki la leit ha khmat jong ka ïing bishar. Bad u Chandru mynta u la hikai ïa ka Sanjini ba kam dei ban tieng, hynrei ka dei ban kren beit ïa ka jingshisha ha khmat jong ka aiñ. Bad mynta ka jingbishar ka la sdang, bad u Chandru u la ïathuh ha u judge. U dok jong ka lem bad ki bahaïing hasem jong u ki la shah kem tang na ka daw ki pulit ki la pharep ïa kata ka kam tuh hapoh shnong. Bad u la kyrpad ruh na u judge ba un pan ïa ki jingshisha na ki pulit halor kata ka jingkynnoh ka jong ki ïa u Raj lem bad ïa ki bahaïing hasem. Bad ruh ka Sanjini ka la ïoh jingtip ba u Raj u la lait phet na ka thanat. Kumta ka la ïathuh ha khmat jong u judge ïa kita kiei kiei baroh. Bad khamtam ïa ka jingleh tohmet jong ki pulit ïa u Raj haduh ba um lah shuh wat tang ban bam ïa ka ja. Mynta wat ka ïing bishar ruh ka la sngewkhia bha halor kata ka kam. Bad ka long kmie bapli ha ka jingshida, kam tip ei ei halor ka aiñ. Kumta ka la ïam ha khmat ki nongbishar bad ka la kyrpad ruh ïa ki ba sngewbha kin ïarap lem halor kata ka kam ka jong ka. Imat wat ki judge ruh ki la sngewdei bad ki la sngewktah bha ïa kata ka jingkyrpad jong ka. Mynta ki la shim khia bha halor kane ka kam bad kin sa phah wan biang ïa ka hadien lai sngi. Hadien lai sngi pat da ka ïing bishar ka la sdang biang ïa kane ka kam. Ki pleader pulit pat mynta ki la wan submit ïa kata ka jinglait phet ka jong ki baroh lai ngut. Bad da ka jingsngew skhem ki la pynshisha bad ki la pynshai ruh ha khmat ka ïing bishar. Namar kumba ngi tip paralok, ki pleader ki shait dei ki briew kiba pynkylla rong. Haba bun sien wat ïa ka jingshisha ruh ki tap eit miaw. Bad lada kim sngewlah da kiwei ki nia, ki sei sa da kiwei ki nia bad da kiwei ki jingpynshisha. Hynrei u Chandru ruh u dei u briew ba tbit bha ha ka aiñ. Bad u la kyntait mardor ïa kata ka jingkynnoh ka jong ki. Bad u la ïathuh ruh ïa ka jingshisha katkum ba u ïoh jingtip ba kumno ki pulit ki la leh ïa kine ki lai ngut hapoh thanat. Bad u la kyrpad ruh ha ka ïing bishar ba kan examine noh kloi kloi halor kane ka kam. Ha kaba nyngkong ki judge ki la kyntait ïa kata ka jingtyrwa ka jong u Chandru namar ki ong kam don ka aiñ halor kata ïa kaba kin leh ïa examine. Kat haduh ba u Chandru u kren ïa ki lynti treikam katkum ka aiñ ba ka ïing bishar ka don ïa ka hok ban leh ïa kata, kumta hadien pat kim banse ki hap ban pdiang. Bad ki nongbishar mynta ki la ai ïa ka order ha ki pulit ba kin submit ïa ki jingpynshisha naduh ba sdang halor kane ka case. U Chandru bad ka Mitra pat mynta ki la trei shitom jur tang ban ïoh ïa ki jingpynshisha. Bad hadien katto katne sngi ka ïing bishar ka la khot biang ïa ki. Bad na ka liang jong ki pulit ki la phah wan ïa uwei u sakhi uba dei u doktor thok. Bad u Chandru mar shu ïohi ïa une u briew ba kyrteng u Mahesh u la ïathuh ha ka ïing bishar ba une um dei u doktor uba shisha. Namar katkum ka statement kaba une u Mahesh u ai um lah ban pdiang ha ka ïing bishar. Namar katkum ka jingshisha ki koidi ki dei ban shah check up man la ka taïew. Namar u Chandru u tip mano ba dei u doktor ban peit ïa ki koidi ha katei ka jaka. Bad u Chandru mynta u la pynpaw sa ïa kawei ka kyrteng jong u heh pulit uba kyrteng u Vashiam. U da ong ruh ba une u lah ban long u sakhi na ka bynta katei ka department ha katei ka jaka. Hynrei u pleader pulit pat mynta u la kyntait wiar ïa kata ka jingong ka jong u Chandru. Bad u da kren sngewskhem ruh ba ma ki ki dang don shuh shuh ïa ki jingpynshisha. Hynrei u Chandru u la kyrpad na ka ïing bishar ba kin pdiang ïa ka jingtyrwa ka jong u ba un wad ïa ka jingpynshisha bad wanrah ha kawei ka sngi. Kumta ki judge ruh ki la pdiang ïa ka jingtyrwa ka jong u. Hadien kane ki pleader pulit pat ki la leit ban ïasyllok lypa ïa u Vashiam. Bad ki da pynap jingma ruh ïa u ba lada um kohnguh ïa ki, ka department ka jong u kan sa poi ha ka jingjah burom. Ïing bishar pat mynta u Vashiam ruh u la wan kum uwei na ki sakhi na ka bynta ki pulit. U la jubab leh man leh kum u bym bna ei ei halor kane ka case ba ka la poi ha u pud ban ïa kiew ïing lieh ïing saw lane ha ïing bishar. Hynrei um tip pat ba kata ka jingjubab ka jong u ka pynïoh bor ïa u Chandru. Chandru u la ong ba ka dei hok hi ba un jubab kumta namar une um ju shna ïa ki report. Hynrei u wanrah tang ïa ki report ba la shu copy. Bad u da ong shuh shuh ba une lei u dei tang u nongsakhi uba thok. Bad u Chandru u la sei ïa ki jingpynshisha katkum ki report. Bad u da ïathuh ha khmat ka ïing bishar ba ïa kane ka report um shym la thoh da une u pulit uba ïeng hangne. Hynrei la pynthoh da uwei u paralok jong u bad ïa kata la pynshisha katkum ki dak thoh lane ka handwriting ka jong une. Chandru mynta u la pynkhih win shisha ïa ka ïing bishar haduh ba ki judge la sngew kulmar khlieh halor ki pulit ba ki la rah ïa ki nongsakhi kiba thok. Bad mynta ki la shim ïa ka rai ban set byndi ïa kine ki nongsakhi haduh 6 bnai namar ki kam thok bad ki kam shukor ki jong ki khlem da lah ban pynshisha. Ta ki pulit ki la sdang ban leh shalak biang ïa kane ka kam ha kaba ki la phah mih ïa uwei u officer pulit ba kyrteng u Ram Mohan ban leh kum uwei u pleader ban defend ïa kane ka case jong ki pulit. Rangbah shnong pat mynta u la ong ha ka Sanjini ba kan withdraw noh ïa kata ka case lem kumta un sa pynjot shisyndon ïa ki ïing ki sem jong ki Irula bad un beh noh ruh ïa ki na shnong lada kam kohnguh. Bad ha kawei ka sngi u Guru Murthy u la wan khot ïa ka ban wan sha thanat. Hynrei kam shym la kohnguh. Ka ong ruh ngam leit khlem ka jingsynran jong u pleader. Kumta u Guru Murthy u la hukum ïa ki lorut ba kin kit da ka bor ïa ka khun ka jong ka. Ka Sanjini ruh da ka jingbym banse ka la hap ban leit sha thanat. Bad ha thanat mynta u la pynbor ïa ka ban withdraw noh ïa kata ka case. Hynrei ka Sanjini ka la kyrngah. U la pyrshang ruh ban tyrwa ïa ka da ka pisa ba katno ka sngewdonkam. Hynrei ka Sanjini hangta ruh ka la kyrngah. Kumta da ka jingbitar u la thap ïa ka. Hynrei tang shiphang por u Regional Police Chief u la phone sha u Guru Murthy ba un pyllait mardor ïa ka Sanjini. Namar ka Sanjini ha shuwa ba kan leit sha thanat ka la dep ïa ka ban phone ïa u Chandru bad u Chandru ruh u la leit wut wut ban ïakynduh ïa uwei u George ban ïathuh halor kata. Bad une u George u la phone sha u Regional Police Chief ba balei u wan kam ïa ka Sanjini napoh shnong. Guru Murthy ruh mardor ha kata ka por u hap ban leit buh noh ïa ka Sanjini sha shnong bad kane ka la pynlyngngoh ïa ka shnong baroh kawei khamtam ïa u rangbah shnong. Mynta hapoh court pat u Ram Mohan u la wan ban pynshai halor ka jinglaitphet jong u Raj bad ki bahaïing sem jong u napoh thanat. Bad halor kane ki la rah ruh ïa uwei u sakhi uba dei u nongdisha ba u la ïohi ïa kata ka jinglaitphet ka jong ki. U Ram Mohan u la nang pynskhem shuh shuh ïa kita ki sakhi bad mynta lei u la rah sa ïa uwei u briew uba kyrteng u Vira. Bad une u briew u la ïathuh ba ha kawei ka sngi la don ba phone ïa u bad nda u la ïakren ba kylli ka kyrteng bad uta u briew u la ïathuh ba u dei u para u jong u Raj ba u la laitphet na thanat bad u la pan jingïarap na u. U la ïathuh ruh ba dei halor kata keiñ ba u sa phah ïa ki briew ban leit ïathuh ha ka Sanjini ba u Raj lem bad kita ki bahaïing ki la laitphet napoh thanat. U Chandru mynta u la sngewkut nia bad u la pan por biang na ka ïing bishar ba un wad biang ïa ka jingshisha bad kin sa ïakren pat ha kawei ka sngi. Bad ynda u la poi ha ïing u la bitar ïa ka Sanjini namar kam shym la ïathuh hok ba u lok bad ki bahaïing ki long ki briew kiba nang ban thoh ban tar. Bad u la mut ban resign noh syndon wat na ka jinglong lawyer tang na ka daw jong ka Sanjini. Hynrei ka Mitra ka la ïathuh ba dei na ka daw ka jong ka ba ka la hikai ïa ka Sanjini ba kan ym kren ei ei halor kata. Hynrei kum ka nonghikai ka tip ba kine ki lai ngut kim nang ban thoh ban tar bad ka la ïathuh shai ruh ha u ba kine lai ngut da lei lei kin ym nang ban pyndonkam ïa ka phone. Hynrei lada ka dei sha ka sur jong para jong u Raj kumta la don mano re mano ba pynïarap. Chandru mar shu ïohsngew ïa kata kum u pleader u la tip kumno ban leh, kumta u la wad ki number phone kiba dei phone ïa u Vira ha katei ka por. Bad ha kaba khadduh u la lap shisha ïa uta u number bad ka dei na ka Kerala province ba la phone da u para jong u Raj ha u Vira. Kumta kine lai ngut ki la leit wut sha kata ka province ban leit ïakynduh ïa u trai jong kane ka PCO uba kyrteng u Rajesh. Bad ki la kyrpad ïa une ba un leit ïarap lem na ka bynta ban sakhi halor ka kam ka jong ki. U Rajesh ruh khlem da pyneh u la kohnguh ïa kaei kaba ki la ong ha u. Bad u Rajesh u la ïathuh ïa ka jingshisha ha khmat ka ïing bishar. U la phla ba ha katei ka sngi ki dei ki pulit kiban pyndonkam ïa ka PCO ka jong u. Namar ki ong ba ki wan wad jingtip lane ka inquiry. Bad u da kdew kti ruh ïa u Guru Murthy bad ïa ka team ka jong u kiba wan ha kata ka sngi. Mynta u Guru Murthy mynta um lah shuh ban set ïa ka jingshisha bad u la phla ba u la pyndonkam shisha ïa kata ka PCO jong u Rajesh. Bad u la ïathuh ruh ba dei ma u ba la kam ïa ka kyrteng jong u para jong u Raj. U la phla ruh ba u leh ïa kita kiei kiei namar ba u la shah pressure palat ha ki politician bad ha u rangbah shnong. Kumta um banse tang ban solve ïa kane ka case u hap ban leh kumta. U Chandru pat mynta u la nang ïoh bor kumta u la ong ha ka ïing bishar ba kin leh da ka CBI namar ki pulit ki la jur palat ka jingthok bad ka jingleh beaiñ. Bad u la ong ruh ha ka ïing bishar ba ka dei ka kamram jong u Vira lane u General of Police ban leh ïa kane ka kam. U Ram Mohan pat mynta u la ïakren bad u Vira bad ong ruh ha u ba u dei ban solve wut wut ïa kane ka problem. Lym kumta ka police department kan sa jah burom. Kumta u Vira u la khot ïa u Chandru ban ïakren ban pynkut noh halor kata ka case. Hynrei u Chandru um shym la jubab ei ei, hynrei u la ai pynban ïa ka file ba un pule hi halor ka kam beaiñ jong ki pulit. Bad shuwa ba un leit u da ong ki don ki pulit kiba leh khlem akor kham palat wat ïa ki nongkam sniew. Kum lashai ka sngi u Vira bad u Chandru ki la leit wad jingtip na ka jaitbynriew Irula halor ki kam beaiñ jong ki pulit. Bad haba u Vira u ïohsngew ïa ki kam ksuid bad kam shohnoh jong ki pulit u la ïam khlem da lah set ïa ki ummat. Bad u Vira mynta u la leh examine ïa kane ka department kaba dei in charge da u Guru Murthy. Bad haba u la examine ïa uta u pulit tymmen u la ïathuh ha u Vira ba um i lah ngeit ba kine ki lai ngut kin dei ki nongtuh. Hynrei dei da kiwei pat, hynrei tang namar ba ka jingïoh myntoi jongno re jongno kumta la shu pharep ïa ki. Hadien kane u Chandru bad u Vira ki la leit wad ïa u para bad u pyrsa jong u Raj. Hynrei kim don shisha ha kata ka thanat ïa kaba ki la set naduh nyngkong. Hynrei katba u Chandru u dang peit ïa kata ka file, u la ïohi ïa kata ka met ïap kaba la accident hajan ka police station. Kumta u la pyni ha ka Mitra bad ka ruh mar shu ïohi ïa kata ka met ïap ka la ïam khlem lah ban set namar kane ka dei ka met ïap jong u Raj. Ka Mitra mynta ka la pyntip sha ka Sanjini halor kata ka kam. Ka Sanjini bapli mynta ka la sah sa tang kum ka riewkynthei bad kam lah ban leh ei ei halor kata ka kam. Kumjuh kine ki bahaïing jong kine ki arngut ruh ki la sa ir dok dok, lehse kine ruh kin sa ïap ha ka kti jong ki pulit. Namar u Chandru mynta da ka jingtrei shitom u la sdang ban lap ïa baroh ki jingshisha, kumta u Ram Mohan u la sdang ban lum wir bad u la sdang ruh ban kylli ïa ka jingshisha na u Guru Murthy. U Guru Murthy mynta u la phla ïa ka jingshisha ha khmat jong u Ram Mohan ba u la shoh ïa u Raj haduh ban da jem hi jai namar ba um phla ïa kata ka jingtuh. U ong ba u sa leh ïa kine kiei kiei baroh namar u la shah pressure palat ha ki politician bad ha u rangbah shnong. Bad u la ïathuh ruh ba ha kata ka miet u Raj um shym la khih shuh bad u la ïap, kumta u la leit bret ïa ka met ïap ka jong u Raj hajan jong kata ka police station. Bad u la pynbiang ruh ïa ki report ban ong ba u ïap ha ka accident. Katba ïa kine ki arngut pat u la teh ïa ki khmat jong ki bad u la transfer noh sha kawei pat ka thanat. Hadien kane pat u sa pyntip ha kata ka shnong ba lai ngut na ki koidi ki la lait phet na thanat. Ïing bishar pat mynta u Ram Mohan u la da rap jot ïa ka police department da kaba kynnoh ba u Raj u ïap ha ka accident bad kam don hok ruh ba kin kynnoh ïa ki pulit ba ki pynïap ïa u Raj. Hynrei u Chandru u la kyntait halor kata bad u la ong ruh kumno kumta ba ka sngi jong ka jinglait phet ka jong u Raj ka ïajan bad ka sngi jong ka jingïap katkum ka report. U la ong ruh ba kat haduh ba ki la poi ha ka Kerala province katba ïa ka met ïap pat la shem pynban hajan jong ka police station. Bad u Chandru u la dawa na ka ïing bishar ba kin wad haduh ban da shem ïa ki arngut kiba dei kiba ha ïing ki jong u Raj khnang ba kin lap ïa ka jingshisha, namar dei tang ma ki kiba lah ban sakhi halor kane ka kam. Bad ka ïing bishar ruh ka la pdiang ïa kata ka jingtyrwa ka jong u Chandru bad ka la hukum ïa ka police department ba kan pynshem kloi kloi ïa kita ki arngut. Mynta ki paidbah nongshong shnong ruh ha ka jingïalam jong ka Mitra ki la dawa ïa ka hok jong kine ki lai ngut kiba la shah leh tohmet ha ki pulit. U Ram Mohan pat mynta u la wan leh jan ïa u Chandru ban pynkut noh halor kata ka case. Hynrei u Chandru u la ong pynban ngam ju pyndonkam bakla ïa ka aiñ bad ngan ym ïalong lok ruh bad ki pulit kiba pynïabriew, u da peit artat ïa u Guru Murthy. Mynta u Vira u la shah khot ha u RPC bad une u la ong ha u Vira u dei ban ïada ïa ka police department lym kumta kan sa jah burom bad kan sa pynpoh dor ruh ïa ka dur jong ki pulit. Hynrei u Vira u la jubab pynban ha u ba lada ngi bret ïa ka jingshisha bad ngi tap eit miaw, kata ruh ka pynpoh dor ïa ka dur jong ki pulit. Kumta u RPC um lah ban leh ei ei bad u Vira u la kyntait wiar ban ïada ïa ka kynhun jong u Guru Murthy. Mynta u Vira u la ïoh biang ïa ki jingpynshisha ba u nongtuh u wan tuh ha ka ïing jong u rangbah shnong um shym dei u Raj, hynrei dei da kiwei pat bad ïa kata la pynshisha lyngba da ki fingerprint namar ki don ar jait ki fingerprint. Bad u la leit ban ïakynduh bad uta u trai ba la thied ïa kita ki ksiar bad une ruh u la ïathuh ba um dei u Raj hynrei dei da kiwei pat kiba la wan die. U RPC mynta u la khot ïa ka Sanjini ban ïakren ban pynkut noh halor kane ka kam. Hynrei ka Sanjini ka la kyrngah bad lada u la tyrwa da kine kitai hynrei kam shym la ngeit. Ka Mitra pat mynta ka la lap ïa kine ki arngut kiba ha ïing jong u Raj na ka thanat hapoh Kerala. U Guru Murthy pat mynta u la bitar namar u sngewthuh ba mynta um lah shuh ban ïada ïa lade. Ha ïing bishar pat mynta u Musoka u la ïeng kum uwei u sakhi halor ki kam be-aiñ jong ki pulit. Bad u la phla lut baroh ïa kaei kaba ki pulit ki la leh ïa ki hapoh thanat, khamtam ïa ka jingleh khlam akor ïa ka para ka jong u Raj, kumjuh ruh ïa ka jingïap ka jong u Raj. U la ïathuh ba ki pulit ki la kyrdem ïa ka shadem ka jong u Raj bad da mynmiet u la kyrsiew ïa u Raj, u Raj um shym khih shuh. U la ïathuh ruh ba ki pulit ki la ber da ki sohmynken powder ha ki khmat ki jong u Raj, hynrei hangta ruh u Raj um shym la khih shuh. Bad hadien nangne u ong ki pulit ki la teh noh ïa ki khmat ki jong u bad ki la rah noh ïa u sha kawei pat ka thanat. U khlem tip shuh kaei kaba la jia ïa u Raj. Mynta sa u doktor uba leh ïa ka postmortem ïa ka met ka jong u Raj u la ïeng ban sakhi ban ïathuh ïa ka jingshisha. U la ong ba ki shyieng bad ki doh ksah ki jong u Raj bun ba ki la pait bad ki la dkut. Bad ha ka shadem ka jong u la lap ruh ïa ka dak jong ka juti. Bad ha ki khmat ki jong u ruh la lap ïa ki sohmynken powder. Bad une u doktor ruh u la pynshisha ba u Raj um shym la ïap ha ka accident, hynrei dei da ka jingpynïap jongno re jongno. Namar katkum ka jinglap ka jong u, kino kino ki briew kiba la don ïa ki sohmynken ha ki khmat kim lah shuh ban ïa jngai lane ban ïakhun. U Vira ruh mynta u la wan ai ïa ka report halor ka jingshah tuh na ka ïing u rangbah shnong ba um dei u Raj, hynrei dei da kiwei pat, la pynshisha ïa kata lyngba ki fingerprint bad lyngba u trai uba thied ïa kita ki ksiar. Bad ïa kane ka kam u Guru Murthy ruh u la don kti lang katkum ka jingïathuh ka jong u trai uba thied ïa kita ki ksiar. U Ram Mohan pat mynta u la pyrshang ban ïada biang ïa u Guru Murthy, hynrei u Chandru u la ïeng ban pynshisha ba ha ka jaka ba don ka met ïap ka jong u Raj la lap ïa ki dak juti ki jong u Guru Murthy. Kumjuh ruh ïa ka dak tayar jong ka kali la lap ba ka dei ka kali ka jong u Guru Murthy. U Vira mynta sa shisien u la sei biang ïa ki jingpynshisha lyngba ka examine ka jong u ba ka team ka jong u Guru Murthy ka la pynkheiñ ïa bun tylli ki aiñ, khamtam ha kaba ïadei bad ka human right. U Ram Mohan wat kat kata ka jingpynshisha kaba la ïeng skhem ruh, hynrei u pyrshang beit ban ïasaid na ka bynta u Guru Murthy. Hynrei u Chandru ruh um shym la ailad bad ka la don ka jingïania kaba jur bha hapdeng jong ki. Katba ka ïing bishar pat mynta ka hap ban shim noh ïa ka rai. Bad kumba u Raj u la ong ha kine kiba ha ïing ba shisien ka sngi ka jingshisha kan sa ïeng. Ka ïing bishar mynta ka la shim ïa ka rai ban pyllait noh ïa kine ki arngut namar ym shym la lap shisha ba kine ki dei ki nongtuh. Katba ïa ka kynhun ka jong u Guru Murthy pat yn pynshitom katkum ka aiñ jong ki nongpynïap briew bad kiba la pynkheiñ ïa ka human right. Katba ïa ka Sanjini pat ka ïing bishar ka la phah jingïarap da ka song pisa kaba 40 lak tyngka, kumjuh ka bai ban raiñ khmat ïa kine ki arngut kiba la shah shu pharep ha kata ka kam tuh. Bad ka la bthah ruh ïa ka sorkar jylla ba kan mang ïa ka khyndew kumba katto katne akar na ka bynta kine ki jaitbynriew Irula hapdeng jong kata ka shnong. Bad ban ai lut ruh ïa ki hok ki jong ki kiba ki dei ban ïoh. Bad hangne ngi ïohi kumba u Raj u la kular ha ka Sanjini ba un tei ïa ka ïa kawei ka ïing. Bad sha mynta ka ïing maw kaba skhem bha ka la ïeng hapdeng jong kata ka shnong. Bad naduh kane ka por ym don shuh ba nud ban leh beiñ ïa ka jaitbynriew Irula namar ki la ïoh shisha ïa kata ka jinglaitluid. Bad hangne ngin ïohi ruh ïa ka dur kaba shisha ka jong u Chandru uba la ïakhun na ka bynta kine ki jaitbynriew Irula. Bad ka khana ruh ka la kut hi noh hangne paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video. Khublei shibun.